Ai ku blay pi baro hakikat teng ga bayem ga badon bor ga jong try jong Jesus Christ. Kan no ga long ga ba dap de ga jing kemen ban pidiang so bai pi baro leng ba kenika YouTube channel. Ka ba la ai ker teng ga sur sawa ga jong blay shiga jaj ben riu. Ngai skam ba leng ba kenika channel. Kan don ga sur ga jong blay sha ga jaj ben riu ke ba yo sngo ya ga sur ga jong blay wat leng ba de kenika channel ga beret. Ngay bau blay un peniat ke jing start blay ke jong u ba de ke jing ai ke ba dau Jesus Christ bo try kan long ke jing ger ku ya ke rui ba jaj ben riu ke jong i ke ba yo sngawi ke ne ke sur ke jong try aktin ke jong blay ne ke kitab u Daniel kal long ba san ke de khot ke ba ar phulai shim i tu kentin i ba kut no jong ke ni ka de khot ka ong kum ni bat u blay u ba ke kti ke jong u ke jing ring men sim ke jong me ga dan Bad ublay uba hagakti ga jongu ka jingring mensim ka jome ga dan bad kelenti ga jome baro kilong kelenti ga jongu ke ublay uba long ga ta ga jingring mensim ga jaj ben re ublay ulong uta ublay uba dan ga jingring mensim hagi mensim ga bakodor hagi ga ruilum khasi janche ga jongi hagi ga jalla jongi hagi briu baro yaki ba ublay ula thaw ga dur ga jongu Ublay udan ni ke jing ring ba ke jing pen yer men si nadu ka baning kong ka ba ublay la tau yu adam ulabu ba la persat da men sim ubayem baru tau breu ke lalong ka men sim ka bayem hadu menta hadu menne uniu jisu balong uju menen menta bat ke ba bam chikut wai ke ju ke ni ke jing ring ba ke jing tan men sim badai ba ke ni ke channel kan long ka sur sawa ka jong ublay ha ke ni ke ruilum ka si ba ye jongi bas ngau tu ikaktien kasi ai bagalong gasur ka bayem abalong gasur jong ka jing ring men sim ka bayem barai ka jingi ka jong oblay kan tu wat leng bai ni channel di barit ha kita baro ka bayo ngau bat ka sha score bat ka pidiang ikaktien ka jong oblay oblay ngur kuling ba ka ni ka channel ka barit ni kran bangi penkentang ha ki kerteng ka bayem ka jong try jong yu jesu ai bagalong shisha ka jing penkia akan long kejing subspine ya ki bapang mensim kan long kejing penkia iki bapang kan long kejing penim ya kita ki badan kami kejing penim badi ka bau blai labu wadleng bai ni tendong ibaret channel ibaret kan long shisha kejing gerku ya ki mensim ka bakodo to blai long ka kejing yalam kejing gerku ba kejing penim ya ka rui ka jongiru leng bai ni suri baret ublai gerku nang ni shakmat kiwai ki kubor ya ka bau blay ai ban pen sngo lang baga ktin ka jongu in yo bene samlang shapi kum ka jai ban riu leng baga ni ka channel u blay ngur khu na ka banda jong pi baro ha ki kerteng ka bayim ka jong tra jing Jesus Christ ni kran ni duai bangi pan amen.